Krishibun komopitep ketinggian nanti kajong bat kajong kum kapati I kidau kibangi mi komopitep namal kiting long jing man hi jong kajala kajong kaba nganget kembang kini ars nem tam halet kaban shai ban yuto kidau ba kajong but ngi sukmen skadai balung ba kini kitinggian nanti kabadang kumba ars nem tam Paidbah hi mentah soto kumira kajong ka hok kumu nong snong kanika wi ka bait kajong ke India ela kajong ka kamram kajong ka bor kajong Paidbah aga be de bat kasta ka sanchar Paidbah te kata ka ba ni soban ong ba ini jing ya ti bengala ya ka ban shai ban soto I Paidbah bat kita kishin ki si ki por ki paushna Paidbah mentah ulong Paidbah ba soto ela ka kamram Paidbah ubar soto ya ka bor kajong di kata ka ba kalong ke hot ka ba teng ban nam ju poi perkhat ya kan ya ka kata kajing kersan ka bangi yo nu Paidbah te namar kumbang ngilong ka party hi ka bangi ju bo hi mo ka ni shan ya bai hu blai te ngidon kata kajing thmu ka bangi thrang ya angnot ya ka ban le ei na ka ban ta kari ka jaj ban riu te bat ngit scam kata kajing ye sha kajing ye ne kajong kajing ye trei shitom kajong te ka paru ha kajing kersan pat kajong Paidbah pula thang ya kajing kala ha ka liang jong ka sanchar ka kadar pat hakil liang kiba bon hi mo kiba Paidbah ula angnot la bon snam te bat ko magitep ni snow bagi Paidbah cuma di kari ka be jongi ki duai ban ya kita ka sanchar kadar ka ba khoi ka sanchar kadar ka ba ka jingkit khre te bat hadien ka jingmi jongi ni Paidbah I bahangi ka don ni mat ka jingkermen te bat de nama ka daw Paidbah ai kata ka jing kersan Paidbah wan chakmat pan ai ka kti kamot ka kti kadiang te itahi iba ka ka daw ba ka ba ka jing angnot ka jong Paidbah ban ya ka jing kala bat hangi ka party ba ka jingkermen ka don lamba ka voice of the people party kum ka party hi ngedi ka party ka be train mo ngedi ka team bet te kumbangi fitep hi idon kini ki election meeting ki jongi ki bubun kaleng sodong te ngilai rai na ka party hi ba kumbangi labo I be indai ban lech tu sha ka meeting shite thain jante hills te na kalyang ki jongi pada ki don ki MLA ki don ki nong kit kam juga state executive committee juga party kita kinya don rangkat te ba adan ngi ong philek isto namu hakabai dei bat ka meeting kum ka party kum ong ki party ka ba kwa ban le ban wan ra IK ki ba thamai ban te ngim kwa ba ni ka ban file nomination hi kum ba ka election commission of India ru ka don ki kondon te ngi kum ka party ngi kwa ban board I ki kondon te bat ngi kerpat I Paidbah bun soto ikani namar bangim kwa ban long ru party kum ong ka party ka jong Paidbah ba mangi pat ngin long ke jing penthut ke jing doko ha ka lek kawan jong kum kitu ki ba ki don sibon ki ba lek ba pang ba shutom nang ta ba ki ba lek ki jing lek jong ki ba pher ki bing la I lomba ki gi snam ki ba lek no ka ka ba ja ki bon ki ba ki man sim yakini ki jing hakpor kum ba file nomination ban hakpor ba ki lek ban scrutinize mo te kan no kala long ka jing penthut pi Paidbah te adangi ki ba mi na kum tau Paidbah hi long mangi ki mau jun thut kam long ki ba dei ken na ta ka daw ki party Paidbah bakin pedang ya ka jing penyat le ni ka jing ya mau jong party te bat ha ka nyo tarik pat in pelong ka rally ka taru umdei selo sipo hapo smith te bat nga kermen scam Paidbah ha tu ki yo ban pau si shai ka ka jing ka jing thrang ka jong ki ban sembani ke nom file nomination ka bani le ka scrutiny ya ka tu ka si pada I aware you Paidbah bakin yawan ban don ka hangai hangi te uba manom no hi ki wan ban ya tur ban mi madan te trai ki dei hi ki ba byang ni Burom ya ki wei ki par candidate ki don la ki jong ki Nongrim ki jong ki bangi ni don te kum ka party ni Burom ni dei wei ru te hak ta ka jingele ta ka party fi mo sha shipor ban ni and dai lapan banai ka manifesto ka jongi tang ta mo se kadang kum ka party ni don ka in saya pentip
Paidbah lalu bangin sa ai ban penmi Paidbah ya kata manifesto te bat kata mah ngin sa tip ke ai kita ki matri kam kita ki lembah tu manifesto ka bangin penmi haki katukan ni si